La buồn buồn xì ngài lấp ya trên thóc trong phi nàng chưa cắt nông nghĩ kí gì ngài sang ba mình nghe ya phi na lo trong ngà phi tăng ya ar lai lai na mar ba phi so bha brie ta ka da so khô sai He should be see man ka por panga chi koi and up you ko ta kien na he la shu ai dao chu por hen chu la kan he ong bet ba phi bun kam he re man tanga tip shan ba sha wei ki cha phi kam he ya sha wei phi da pa not ba ban ngan sai da ba le ngan ya ngan shi so kum ba dan tang ma phi klem ma ki bu mai kan na na nya chin thok chin len Aku ba ye menta pishu ko yanga shawai ro pila thaba hi klaban ino yanga hi apa ho te te yanga pila do la pingan la ban pai wat ak yang wat aku sai kami nama jang pi Wat nang madru bangan blang dot nuot ba phi pan pan man ta u la kan la ma sha wei ru dang fa ho om dai ba dan tang ma phi dan ta nai wang ko shu ba i si ka sur trong phi ba be ru phi dang dor ba la lek na la klen phi wan kan mau yang na an da ha ki phi shat shat dor ba phi dang ta ho ha phi dan lek ka rong pang an da mi ta ba she rang pillow